Nga dap da ka jingkmen sa shisien kaba mynta ïa kaba nga ïoh ban ïakren pat bad phi ha kane ka por mynta ban wanrah ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ban pynsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Ka ktien ka jong U Blei shisha ka long kaba kordor. Bad nga ngeit ba ka ktien ka jong U Blei kan da long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Sngap bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei u don ban kren ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga ngeit ka ktien ka jong U Blei kan ym phai thylli, hynrei haba la phah ïa kane ka ktien ha phi, kan long thik kumba u slap u hap. Shisha um lah ban kiew pat sha jrong, lane haba ka ïor ka hap, kan ym lah ban kiew pat sha jrong. Haba u slap u hap, kan dei beit ha ka khyndew, ba kane ka khyndew kaba tyrkhong kan kylla long ka khyndew kaba seisoh. Bad nga ngeit haba ka ktien ka jong U Blei ka hap ha phi mynta, nga sngew don shibun ki mynsiem kiba tyrkhong ha kane ka por kaba mynta. Ki mynsiem ki bym don slap shuh la bun bun snem. Ki mynsiem kiba la ryngkhiang. Ki mynsiem kiba la pait kum kata ka khyndew kaba la pait. Namar bym don um, bym don slap. Nga sngew ha kane ka sngi ba U Blei u phah ïa kane ka ktien ban pynum ïa kata ka khyndew ka jong phi, khnang ba kata ka jingtyrkhong kan kylla sha ka khyndew kaba seisoh kein. Bad nga ngeit ym don kaei kaei kaba U Trai um lah, ym don kaei kaei kaba U Trai ïa kaba um ïohi, namar u ïohi ha kane ka sngi kaba mynta ïa kane ka dohnud kaba tyrkhong ka jong phi, ïa ka dohnud ka bym don slap shuh. La bun bun snem phi khlem ïoh slap shuh. Bad mynta ka la tyrkhong bad ka don ka nemsniew ha ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta ba ka don ka khubor na U Blei, namar ba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga ngeit un ym kyrkhu ïano ïano ruh, hynrei un kyrkhu thik ïa phi ha kane ka sngi. Kumba U Blei u la leh ha ki por kiba myndai, un leh ruh ha kane ka sngi na ka bynta jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ha kane ka por kaba mynta, lada ngi pule na u Lukas ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 25, ka ong: Hynrei ïa kaba shisha nga ong ha phi, shibun ki riewkynthei ki la don ha Israel ha ki sngi u Elias, mynba la khang khop ïa ka bneng 3 snem bad 6 bnai, katba la long ka nemsniew kaba khraw ha kata ka ri baroh kawei. Te sha kano kano ruh na ki ym shym la phah ïa u Elias, hynrei tang sha Sarepta ha ka ri Sidon, sha ka briew kaba long riewkynthei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba la don shisha kata ka nemsniew ha ka ri Israel 3 snem shiteng. Ba ka Baibl ka ïathuh ba U Blei um shym la phah ïa u Elijah ban leit sha ki Israel, hynrei sha Sarepta hapoh Sidon. Namar hangne la don kane kawei ka briew bad uta u khun, ma ki ruh ki hap ha kajuh ka jingjynjar. Ka la wan shisha kata ka nemsniew, ym don ei ei shuh ba ki kin bam. Hynrei ki don sa tang uta u kpu khyndiat bad ka umphniang khyndiat. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata ba ym shym la phah ïa u Elijah sha ki Israel, hynrei la phah ïa u sha kata ka nong Sidon. Bad dei ma ka keiñ kaba la pdiang sngewbha ïa une u shakri jong U Trai. Bad haba u Elijah u pan ïa kata ka umphniang kaba khyndiat bad ita i kpu khyndiat, ba une u shakri jong U Blei u ïohi ïa ka jingkohnguh ha kane ka briew. Lada u leit shisha sha ka ri lajong, nga ngeit kin ym kheiñ snep ïa une u shakri jong U Blei. Kumba U Jisu u ai ka nuksa ba u wan sha la ka jong ka shnong hapoh Nasaret, ki khlem kheiñ snep ïa u. Ka jingkylli ka long, kane ka sngi phi kheiñ snep ne em ïa U Jisu? Phi tip ne em, U Blei em un kyrkhu ïa kita ki briew kiba pdiang. Ba lada ka dohnud jong ngi ka eh than, U Trai un ym lah ban leh ïa ki kam ba don hapdeng jong ngi. Hooid, ha ka ri Israel ha kata ka por ka la tyrkhong shisha, bun kiba tyrkhong. Hynrei kim lah ban pdiang pat ïa u shakri jong U Blei bad ïa ka ktien ka jong u. Ha kane ka por nga sngew don hapdeng, shibun hapdeng jong phi kiba tyrkhong. Hynrei ka shong pat ha phi, phi pdiang ne phim pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u da phah kyrpang ïa u Elijah sha Sarepta, sha kata ka shnong ha Sidon, sha kata ka briew, namar kane ka briew haba ka ïohsngew ïa ka jingdawa u shakri jong U Blei, ka la pdiang bad ka la ïoh jingkyrkhu ei. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, U Blei u jied kyrpang ïa phi, namar ba u ïohi ba phi tyrkhong shisha, phi don ha kata ka nemsniew kaba khraw. Bad U Blei u ïohi ba phi pdiang ruh ïa kane ka khubor, ïa kaba U Blei u pynsngew ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit haba phi pdiang ïa kane ka khubor, ba lada phim dei ki Jiw, lada phi dei kita ki nong Sidon, phin da la kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin da la kohnguh ïa ka ktien ïa kaba la phah ha phi ha kane ka sngi. Bad haba phi kohnguh ïa kane ka ktien, phi ïoh pdiang jingkyrkhu ei. Bad haba u shakri jong U Blei u la ong, to ai ha nga ïa uta u kpu bad ïa kata ka umphniang, ba kane ka briew khlem jingkylli ka la leh la ka leh, ka ai la ka ai khlem jingbynnud, ka la ïoh jingkyrkhu ei hapdeng jong ka nemsniew. Bad U Jisu u pynkynmaw shuh shuh hangne, u ong, shibun ruh kiba pang ñiangthohlieh ki la don ha Israel ha ka por u Elisha u nongïathuhlypa. Te ïa uwei ruh ym shym la pynkhuid, hynrei tang ïa u Naaman u nong Syria. U Jisu ruh u ong ïa kata ba ha ka por ka jong u Elisha don shibun kiba pang ñiangthohlieh lane kiba pang ñianglyngkut. Hynrei u Elisha u khlem pynkhiah uwei na ki ruh. Ka daw ka long ba ki khlem pdiang ïa u Elisha. Ba lada u Elisha u ong, kin ym pdiang. Hynrei namar ba u don uta uwei na ri Syria uba kyrteng u Naaman, u la phah ïa u Naaman ban ïasum ha ka wah Jordan hynñiew sien, ba une u da kohnguh ïa ka ktien ka jong u Elisha. Te dei hangta namar ba u la kohnguh u ïoh jingpynkhiah ei. Lada phah ïa ki nong Israel lehse ki eh ryndang palat kine, kim lah ban kohnguh lane ban ngeit namar ba u dei u trai shnong. Ba kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi. Ïoh ba bun sien ngim pdiang ne ïa ka ktien ka jong u trai shnong. Phim pdiang ne ïa ka ktien ka jong u trai shnong. Ha kine ki sngi nga ïohi ka khubor ba don napoh Nagaland ki ong ba la ïohi ba ka twa ka dam, baroh baroh ki la ïa ki khohreh lut. Mo, namar ba ki dei nabar. Te dei hangta lada u ong ba u trai shnong, ngeit ne ym ngeit ne kata. Te kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga ngeit bun na pdeng jong phi phi ngeit, bad haba phi ngeit phi ïoh pdiang jingkyrkhu. Bad kynmaw ïa kane kawei, ba ha ka por ka jong u Elisha, u Elisha u pynkhiah ïa u Naaman. Ha ka por jong u Elijah, u Elijah u la leh ïa ka kam ba kata ka nong Sarepta ka la ïoh ïa ka jingim. U Naaman u ïoh ïa ka jingpynkhiah, kane ka briew ka ïoh ïa ka jingim. Namar ba ka la kohnguh ïa ka ktien u shakri, bad ym dei tang namar ba la kohnguh, ba la pdiang ruh ïa ka ktien u shakri jong U Trai. Ka nong Sarepta ka pdiang ïa ka ktien ka jong u Elijah, u Naaman u pdiang ïa ka ktien ka jong u Elisha. Bad baroh ar ki la ïoh jingkyrkhu. Bad nga ngeit ïa kane ka sngi kaba mynta, lada phi pdiang ïa ka ktien kaba la pynsngew ïa phi ïa kane ka sngi, phin ïoh pdiang jingkyrkhu. Ba kata ka long, U Trai un theh ïa u lap bah. Ka Baibl ka ong ba hadien jong kata ka nemsniew kaba khraw, kaei kaba la jia? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule ka kitab ba nyngkong Syiem, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 41, ka ong kumne: Te u Elijah u la ong ha u Ahab, to ïeng joit, leit bam leit dih, namar don ka jingkyrhuh slap shikatdei. U shakri jong U Blei u ong, hapdeng jong kata ka jingtyrkhong u ong, u ong ïa kane ka ktien, to ïeng joit, to bam, namar ka don ka jingkyrhuh slap shikatdei. U ong, nga ïohsngew ïa kata ka jingkyrhuh slap. Haba peit ïa ka bneng, tyrkhong raw raw. Ym i don hi ruh tang uwei lyoh uba rit ruh. Shit beit, shit kyrang hi ruh. Ka khyndew ka la pdang lut. U shakri jong U Blei u ong, nga ïohsngew ïa ka jingkyrhuh slap. Bad kumta kein ka Baibl ka ong, kumta u Ahab u la leit kiew ban bam ban dih, u Elijah ruh u la leit kiew sha khlieh u lum Karmel, bad u la dem ïalade ha khyndew, ba la buh ïa la ka khmat hapdeng ki khohsiew jong u, ba u la ong ha la u shakri, to leit kiew khmih shaphang ka duriaw. Te haba u la leit kiew ba u la khmih, u ong, ym don ei ei. U Elijah u phah ïa une u shakri jong u, khie leit peit, phi la ïohi ei ne em? Bad ynda une u shakri u la leit peit ban kiew sha la u peit, u ong ba ngam ïohi ban don ei ei ruh em. Lehse kane ka por mynta nga kren, nga sngew ruh ba U Blei un sa theh ïa ka jingkyrkhu ka jingim jong phi, hynrei phim ïohi ki dak ki shin. Phim ïohi ei ruh em. Phi ong, pastor, phi kren bieit leh ïa u. Ngam ïohi kita ki dak ki shin ïa kaba U Blei un sa kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, to ïa pule shuh shuh ba ka Baibl ka ong, te haba hynñiew sien, u ong, Ha khmih don u lyoh uba mih ha ka duriaw uba rit kat ka kti u briew. Hynñiew sien u phah u Elijah ban leit peit. Bad man ba u leit peit u ong, ngam ïohi ei, hynrei ha kaba hynñiew sien u ïohi ïa uta u lyoh uba mih na ka duriaw uba rit kat ka kti u briew. Te u la ong, to khie joit, ong ïa u Ahab, khreh ïa ka kali bad to leit hiar, ba u slap un ym khang ïa me. U leit peit ha ka sien kaba hynñiew, bad une u shakri u ong, nga ïohi kat ita i ksang kti. Uta u lyoh mo uba mih na ka duriaw uba rit kat ka kti u briew, kat kane ka kti u briew uba rit uta u lyoh. Ba ka Baibl ka ïathuh, sa tang katto katne ka bneng ka la ïong namar ki lyoh bad ka lyer bad la hap u lap bah. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phim ïohi ruh, hynrei khmih lynti man la ka sngi. Hynñiew sien u leit peit une u briew, une u shakri jong u Elijah. Hynñiew sien u leit peit. Kaba mut hi hynñiew sngi. Kaba mut hi shi taïew. Khmih lynti man la ka sngi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ba lada phim miss, kynmaw ba U Blei un leh ïa ka kambah ha ka jingim ka jong phi. Man la ka sngi khmih lynti. Hynñiew sien, ka mut hynñiew sngi hi. Baroh shi taïew khmih lynti. Hooid, ym don ei ei, ym i uta u lyoh, ym i ei ruh, ym i dak, ym i shin. Hynrei ha ka sngi kaba hynñiew, ne ha kata ka sien kaba hynñiew, ba u leit peit u ïohi ita i lyoh kat ka kti briew. Bad hadien nangta kynsan kynsan, ba ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba 45 ka ong, te sa tang katto katne ka bneng ka la ïong namar ki lyoh bad ka lyer bad la hap u lap bah. Ïong ngaiñ ka bneng, wan ka lyer, ther u lap bah. Ka long kynsan kynsan. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ka jingim ka jong phi ka tyrkhong, khmih lynti ïa ka kambah ka jong U Blei man la ka sngi. U Naaman ruh hynñiew sien u leit ban sum ha ka wah Jordan, kaba kren ïa kita ki hynñiew sngi jong ka taïew. Hynñiew sien, hynñiew sngi, ka mut shi taïew, baroh shi taïew khmih lynti. Wat nym duh mynsiem lada phim pat ïohi ïa uta u lyoh uba rit. Wat lada phim ïohi ei ka jingim ka jong phi, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat duh mynsiem. Namar U Blei uba phi mane, U Blei uba phi ngeit. Lada phim duh jingkyrmen, lada phim thait noh man la ka sngi ban khmih lynti ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, phin ym duh ïa ka jingkyrkhu. Kan sa wan ka jingkyrkhu ka jingim ka jong phi. Un sa wan uta u lyoh uba ïong bad ka lyer bad u lap bah un sa ther ha ka jingim ka jong phi. Bad kita ki jaka tyrkhong baroh, kata ka khyndew kaba la pait pdang, kata ka mynsiem ka jong phi kaba la pait pdang namar ka jingtyrkhong, kan sa um biang, kan sa seisoh bad kan pynmih shlluit ïa kiba bun ki jait jingthung. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi mynta, U Blei u kwah ban kyrkhu ka jingim jong phi. Phi don ka jingtyrkhong ka jingim ka jong phi lai snem shiteng, ne kham bun ïa kata ruh, ne lai bnai shiteng, ngam tip, lai sngi shiteng, ngam tip. Lehse don pdeng jong phi, phi ïaid lyngba kata ka jingtyrkhong ha ka jingim ka jong phi, kan ym sniew, hynrei nga ngeit ba U Blei un leh ïa ki kambah. Khmih lynti man la ka sngi ïa ka kambah ka jong U Blei, phin ïohi ïa u lap bah. Nga sngew kane ka por ba ka don ka jingkyrhuh slap, ba U Blei u ong ngan theh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Bad nga sngew shisha un theh ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga sngew ha kaba kynja mynsiem, nga ïohsngew ïa ka jingkyrhuh kaba kynja mynsiem ïa kaba U Blei un theh noh buk ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi. Phi sngew tyrkhong shisha, phin sa ïoh pdiang ïa une u lap bah jingkyrkhu. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, u Joel u ong ba ha ki sngi kiba khadduh ba U Blei un theh noh buk ïa U Mynsiem halor ka doh baroh. Bad haba u theh buk, ym dei u slap uba malu mala, u dei u lap bah. Ka jingim ba kynja mynsiem ka jong phi kan ïoh buk ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba ka mynsiem kaba tyrkhong ka jong phi kan im pat. Ka jingtyrkhong kaba kynja doh, ka jingtyrkhong kaba kynja mynsiem jong phi kan khie im. Bad U Blei un leh ïa ki kambah. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei ka jingïathuhlypa ïa kaba U Blei un leh ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban duwai ha kane ka por mynta. Lada phi sngew phi don ha ka nem sniew, U Trai un theh ïa une u lap bah ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem, ka jingkyrkhu kaba kynja doh ruh un theh. U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin ïa duwai ha kane ka por. Trai, ha kane ka por nga wan ha khmat jong me ha kyrteng U Jisu. Shisha ko Trai ngi ïohsngew ïa kata ka jingriew, uta u lap bah ko Kynrad Trai, ngi ïohsngew ko Kynrad ïa kata ka jingkyrhuh slap. Ka jingkyrhuh slap kaba shikatdei kumba u Elijah u la ïohsngew, nga ïohsngew A Blei ïa kaba men sa theh noh buk ha kine ki khun ki jong me. Trai men theh ïa uta u lap bah. Ka jaka kaba la pait pdang baroh ka mynsiem, kaba la pait pdang ka dohnud, kaba la pait pdang. Kata kan ïoh pdiang ïa une u slap ïa kaba U Blei un theh. Pdiang ïa une u slap jong ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa une u slap, ïa une u lap bah jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Haba u slap u hap, ka mynsiem kaba tyrkhong ka jong phi kan im pat. Kane ka jingim kaba tyrkhong ka jong phi kan ïoh pat ïa kata keiñ ka jingseisoh. Nga kren ïa ka jingseisoh, nga kren ïa kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi, namar lada phim duh jingkyrmen noh, ba la khmih lynti man la ka sngi, phin sa ïohi ïa uta u lyoh uba ïong, phin sa ïohsngew ïa kata ka lyer ba phin sa ïohsngew shisha ïa uta u slap uban hap noh keiñ ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Lyoh, ka lyer. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga sngew un kyrkhu ïa phi. Phi la tyrkhong bun bun snem. Phi tyrkhong kaba kynja mynsiem jong phi, ngam tip balei phi tyrkhong. Don napdeng jong phi phi sngewsih palat. Phi la leh pop bad phim nud ban phla ïano ïano. Ka mynsiem jong phi ka tyrkhong. Phi phla sha U Trai kane ka sngi. Ym don ba tip mano mano, phla sha U Trai. Nda la long kaba lah phla sha ki shakri jong U Blei ba kin ym pynlehraiñ ïa phi. Kita ki shakri ym dei kiba thad ïa phi. Hynrei kita ki shakri kiba lah ban ïasaid, kiba lah ban ïasyllok bad phi. Ïathuh ïa kata ka pop ka jong phi, khnang ba kan lait noh na ka dohnud ka jong phi. Bad ïa kaba phin ïoh keiñ ïa kata ka jingaram, ïa kaba phin ïoh keiñ ïa kata ka jinglaitluid. Haleluya. Nga duwai ka jingtyrkhong kaba kumno ngam tip, kiba bun ki jait jingtyrkhong. U Trai kane ka sngi u ong, khmih lynti ïa u lap bah. Nga ngeit Trai men theh ïa u lap bah ha ka jingim jong ki khun iwei pa iwei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Khmih lynti ïa une u lap bah. U Blei un theh ha ka jingim jong phi. Ym slem shuh naduh mynta. Khmih lynti man la ka sngi. Trai un kyrkhu ïa phi. Amen.